Autonomous District Council Kalashim ya karai ba kan penlong ya ka jingilang pai ba bat kani ka jingilang pai ba belatip kum ka jingilang itu bat penkup bor yiki dorbar shnong dorbar dong seng kenthei seng longkme seng samla bat ki dorbar kur hapo hangne pori khasi brokowe kani ka jingilang kabangi ngilashim ya karai ban penlong kanlong haka khat sautari uniu no pra Disember arhaja arpusau haka por khatwei bejimin step bat kajaka kanlong hangthia po second ground madan pulo shillong bat haka ni ka jingilang ngilayo jingtip baulat kajilla Meghalaya unwan ban yeshim mentang bat ban long ru kum ukongsan hakati kasngi te nakal yang kajungi kum ka Khasi Hills Autonomous District Council kumta ni bat ni wer yaki dorbar shnong baro ban ya poilang kum balai phongut nakawe ka dorbar shnong bakentup shiphongut naka komiti jong shnong shiphongut naka komiti jong ka seng kenthei seng longkmi but shiphongut naka komiti jong ka seng sama but kumju ru ngakentu but ngakhot nowhere ya ki dorbar kur bakin ya wan lang ha kani ka jingilang kaba kentup shiphongut naka we ka kur ha ka sngi kani ka jingilang kanlong kaba compare namar kumba pilatip bana kaliang jongka council hiprokowe ka dangshan kelayo ya ka jingmunjur bede ba kini ki bill ki ba kongsan bha nakamta ka jingmuntoy kari ba ka jai benrio kawe nakata kadai ka Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Amendment Act Arhaja Arpulai. Hakani ka amendment la penrung ya ka jing itu ya ki dorbar dong hukum jo. Namar baros kata la itu tang ki dorbar shnong kabamut itu tang yo orang ba shnong dakaan lani kata ka sanat belaai lingba kisiem lani ki noksensha. Henry hakani ka amendment la penrung ru ya orang ba dong kum ukli jong kanu ka dong hakanu nu ka shnong bonlong nong pet nong khmi ya kata ka dong bat kani layo ya ka ya ka jing itu hapo jong kani ka amendment act bat om tang kata layo ru ya ka jing itu ka bakerpang ya ka jing trekam jong ki seng long kmi laniki seng kenthai hapo jong ki shnong boro shikata wat lada kini ki seng kenthai lani ki seng long kmi ki jutrekam hababun ki shnong nakamanta ban pet ban khmi ya ka bha khamyat jong ki imlang salang khamtam ka shong suk shong shngai jong ki nu ki shnong bat ka jinge shimenta bat pen bha ya ka imlang salang ha ki shnong ki thau henry boro shikata empat don kanu kuno ka jing itu yaki dakaan henry hapo jong kani ka amendment act ladon ka jing itu yaki rukum jo but nakamta ka jing itu yaki seng samla hapo ki shnong yaki seng samla ru hapo jong kani ka act la itu nang ni shahmat ya ka jing trekam jong ki te khamtam ka jing shimenta jong ki seng samla kenthei bat shinrang hakinu nu ki shnong nakamta ban pet ban khmi ya ka bha ka myat jong ki shnong bat haka imlang ka salam te kaniru kalarung daka jing itu daka an hapo jong kani ka amendment act te kumta ni sudai le se ban penlong daka jingilang penkup bor ne ban itu yaki nang ni shakmat kat kum kani ka act kaba arpat nilayo ru ya kani ka jing itu ke jing menjur na ulat ka jala habidep kani ka we ka bill ka Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Amendment Act Arja Pulai hakani ka act kalarung kini ki
jing terekam jong ki dorbar kur babaro ki kur hapo rikhasi ladan kam ban wan ban register hang ni hapo council ka jungi te kum makalong menta hadin bala pas ya kenika bill hadin bala yo ya kenika an lanika bill bala penkela an ya ka haka kendai terik u Oktober but nakaliang jong ka district council kala yo pediang kumba shispa sanpo tuli ki registration leniki application naki kur ban yo ban register te ngangit scam badang pun ba ki kur daki hajar tuli ki bampat tip ya kani bat ngidon kamru ban pentip limba ni kilat patai kubot ba pinhap ban wan ban shim niki form namenta ban pendap ikni form bat kijing.com kiba bun kenang ban yo ban register yekini ki kur ki jompi om tangatan bat ban itu ru yekitu ki nokit kam jom ki ni ki sengkur ki ba per hari khasi te hakati kasni ke jingilang khatsau turik no pra kan don ru kajing itu daka bangin ai sernot yekini ki kur bala register bat kumju ru kabaan bahak ketika seni kan donru ka jingsam yeki form namenta ban register yeki kur ki jongki let's say ki don ki kur ki bomlap ban wan district council ban shimi ki form Henry Pila ban wan be hak tu seni haga jingilang ya ka ba fin shim yeki application form namenta ban register yeki kur ki jongki te nilai trailang ru nakaliang ka district council ringkat bakasinjuk jongki dorbar kur berkeladan kesenjuk kepala long chairman president da iba RL Karpran te ini ru kum president bat kekenhun jongki kila trishtom ban lek nakawe jaka ban pensutu habede bat kini ki jing don kam habede ki sengkur ban register for this council te kumta lingba kani kalat pathai kubor kum ka council ni khot ni weri pi baro syakani ka jingelang pai pa haka khat sau torik uno pra arja pusau haka por khatwe baje hap madan pulu shilong bapin ya don lang bat ka jinge don lang jom pi baro kan pensngan kan ai men sim yingi shushu bangin nang kham tre kham ha namta ka kari ba ka jai ban riu hibro ko we ko